Khubor halor ka jingdon jong ki Khas Hills Autonomous District Council Non-Tribal Commercial Transport Operator Checkpoint Mawlai Moyong hajan ka Interstate Bus Terminus ISBT bat ka jingdon jong ki brio ki bakrong pisa bakin penken ye ka jingpatha jong ka te ka council haba ka ai jingbet ban pen yang ki gate hakite ki jaka klapoi shakishkor ka tanat pulit ka bakila shim kum ka Suo Moto case kuman chupintep haka khadwei terik nailor arjara pulai hadian ka jingyo pdyang ki video na ki riu pajba alor ka jingdon jong ki brio ki badana kite ki khardap krong khajna bakin lum pisa klem da ai ruset pat kumjuru banra ekimar naki kali pat kani kalong katkum ka jingethu jong nongnya kali nakaliang u Shillong Mail ula penmi eka khubor bat de hadian katukan e kenta baki pulit ka Mawlai police station kila shem ya ka te jing penmi khubor kum ka Suo Moto case klem da pandan ka jing ujor henre ban ujor hi dalade halor kani ka case ki pulit haka step jong ka khat arterik nailor arajar pulai kila lej ban kem yagi tu ki brio ki ba layo I dor hapo ka video bat ban ra eki shathanat khanang ban yo ban pelong ya ka jing token katkom ka telong khubor na ki pulit layo thu baki ba sha kem ki don hadu sangot barkini ki dei kita ki nong trei jong ka te ka khardop lom khajna ka ba ai kerteng kum ka Khas Hills Autonomous District Council Non-Tribal Commercial Transport Operator Checkpoint Mawlai Moyong 200 लाख वो 200 मिल गया 200 मछली लेके आता है तो पैसा भी लेता है, मछली भी रखता है और गेट में। क्या तू नॉन ट्रैवल गेट? हाँ गेट में। तो मतलब आपको कितना पैसा लेता? 300 लेता है। तो मतलब सब उठो लेता है? 300 लेता है, बदले मछली लेता है, बड़ा मछली लेता है। वो लोग लेके जाता है मछली, पैसा भी नहीं लेता है। जब एसपी में हमको बोला आपको थाना में जाओ, मैं अब तो क्यों नहीं जाएगा थाना? वो लोग मना करता है। मना करते हैं आपको? मना करता है जाने के लिए। तो ठीक है, तो मतलब दूसरा दिन में आएगा तो मतलब आप तो सीधा में थाना में मतलब FIR में दीजिए। ठीक है, हाँ थाना में जाए।